Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawai kakali maruti Gypsy. Kabashong da arngun kibriu. Kala Phet Krad hadian bakila yo sngowi ke Jingbthei ba Sawa jam ke basriam kum ke jingsiat da ka sulai. Nakawai ka klaw kat ba kidang yat na surok Khappud Mahesh Khola Southwest Khas District ke jaka Khappud India bat Bangladesh. Kadkum ketulung kubon u Superintendent of Police ke Southwest Khas District uba bijirwa. Ule thu ba ka step jong ka arpusan tari unailar ajar arpusan ha ka por kumba khandash teng ei arngut kinong shong shnong jong ka shnong nongjri Kilayat na ka Gypsy na ka surok lingkot na korai bari banni siya ka surok he banpoy siya Mahesh Khola Hendray kinit kinsan kilayo sngow ya ka Jingbthei ba Sawa jam basriam kum ka jingsiat na ka sulay na po ka klaw Hendray kim shimlo i ibreo satya bat mar kila Phet bak na ka jaka bat late bet siya nong halam police station banit ho aki pulin USP ulit ho ba ka jingja shimlo don baminsaw Bat halor gani jingja kagen huan pulit na nong halam police station bat bor sora check post kila hiar shirte ke jaka ban khandra ban lap ksai ai hindai kim shimna lap dien satya